Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta Hakawai kijing dia basngu si wai sipai border security force BSF ulaya pasien kat ba wai pat ulala isalit na kijing sha thambor hagi hati khlau hasau karo hill district laya tho ba kane kijing dia kala dia hanne kasngi hakapor khat ar lai pe waje janmit kat ba kine kisipai kidang lech sha nilwakri BOP na dom ma BOP ban pendep kam office di ar ngut kisipai kila lech dak arshaka henry dai habapoi hasurok khaput hapdeng ka rasnakri bat nilwakri kila sha thambor hakakan hun ki hati khlau hakane kijing dia wayu sipai border security force BSF ubadai head constable ulam saujur batla pengkit marmat sha sibari PAC hanrai ki doktor ki lapan bana bau lak khlap no la ban ong ba kane kam dai kasin ke banakong ba ki hati khlau ki la thambor bat ki sim ya kijing im jong ki priu